jong kane ka election MDC. Kumta hapoh ka jingïalam i Bah Ardent Miller Basai, u Vice President rangbah jong ngi, ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ban bishar halor kane ka jingshah rem kine ki kyrtong ki jong ngi kiba ngi la pynïeng baroh 29 ki seat hangne hapoh Ri Lum Jaiñtia. Wat hapdeng kine ki jingpynthut kiba bun jait, ai nguh U Blei ba ngi la ïoh ïa kine ki phra ngut ki MDC kiban ïeng, kiban ïasaid, kiban ïatai halor ka jingeh kaba ngi mad hangtei hapoh JHADC. I Ma Andrew Shullai iba long i Leader of Opposition hangne hapoh JHADC, ba pynïaid ïa kane ka jingïalang. Nangta ki MDC napoh KHADC sngewtynnat ban ïohi hangne ba ki wan bun naduh u chairman, nangta ki executive member bad kiwei ki MDC nangtei napoh KHADC. Ha kaba phi la poi sha kane ka jaka kaba la pynbeit, nga ngeit ha ryngkat kane ka jingsngewkhia ïa kaba phi ïohi, ïa kaba jinglong jingman kaba ngi mad hangne hapoh Ri Lum Jaiñtia. Khyndiat ha ka jingïadei bad kane ka phang kaba ngi buh kum ka party, ïa kaba ngin ïakren ha ka jingïadei bad kane ka jingleh bor, ka jingthombor, ka jingpyndonkam bakla ïa ki bor kiba pher kiba pher ha kane ka election kaba la dep. Ha ka jingshisha ka jingpynkhreh ka jong ngi kum ka Voice of the People Party ha kaban aireng ha kane ka election MDC ka la long ka jingpynkhreh kaba janai. Namar ha ka jingïaid lynti ka jong ngi hangne hapoh Jaintia Hills, ka nongshun kaba ha khmat eh ka jong ngi ha ki por kiba mynshuwa ka dei ka bor pisa. Hynrei ka jingtrei shitom jong ki nongïalam jong ka party khlem shongthait, leit na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ban pynshai ban pynsngewthuh. Ngi ïohi ba ïa ka bor pisa mynta ka la sdang ban tlot bor hangne hapoh Ri Lum Jaiñtia ba ïeit ka jong ngi. Wat lada ngim pat lah ban pynduh pyndam ïa ka 100% ruh. Hynrei hapdeng kine ki jingpynkhreh ki jong ngi ïa kaban ïakhun ïa kane ka bor pisa khamtam kaba pyntroiñ ïa ka synshar ka khadar hapoh kane ka Ri Lum Jaiñtia ba ïeit ka jong ngi bad khamtam ïa ka JHADC. Hynrei hapdeng kine ki jingïakhun ki jong ngi, ngi ïohi ïa ka jingbymlah jong kine ki party kiba don ha ka sorkar. Ki shim kabu ïa kane ka election MDC namar ba kam dei ka election kaba pynïaid da ka Election Commission jong ka ri India. Namar kane ka dei ka election kaba pynlong tang da ka District Council Affairs Department. Kumta ki shim kabu naduh ki bor pulit ki bor aiñ. Ngi ïohi ba ka la don kane ka jingshah teh ka jingshah khum ha kaba kim lah shuh ïa kaban pyndonkam ïa kata ka bor ka iktiar kaba la pynkup ha ki. Khyndiat ngi pynpaw ïa kane ka jingpynrem jur, ïa kane ka jingbymlah jong kane ka sorkar ha kaban ai ïa kine ki jingïada ha man la ki polling station khamtam ha kaban kum da ka liang ka party ngi la thoh, ngi la pyntip sha ka sorkar ba ha kine ki jaka kaba don jingma. Hynrei kam shym la leh ïa ka kamram kaba dei ban leh. Ka la long ka jingjah burom ha kaba ha ka election MDC jong snem 2025 ha ki saw tylli ki polling station la ïoh lad ki riew runar lane kita ki riew shim kabu ban pynpait ïa kine ki synduk ha kaba ki nongshong shnong ki la ai ïa kane ka vote ka jong ki. Kane ka jingleh lada ka ai ka pyrkhing, lada ka ai ka shimkhia, kumno kine ki riew shim kabu lane kine ki riew pynjot ki ïoh ban pynjot ïa kine ki property lane kine ki machine jong ka sorkar. Te ka long kaei kaei ka jingjah burom. Tang kane ka election MDC ruh kim pat lah bha ban pynïaid ïa kane ka jingïaid beit lynti jong kane ka election. Ngi i artatien ïa ka jinglah jong ki ban pynïaid ïa kiwei kiwei pat ki kam kiba long kham khraw ha ka jingïadei bad kane ka jylla ka jong ngi. Te kumta ha kane ka por ngi kum ki dkhot jong ka VPP na shatei shapoh East Jaintia Hills, wat la ngi pynïeng 10 ngut, ngi dang lah ban jop ar ngut. bad na shane shapoh West Garo Hills, ha kaba la jop hynriew ngut. Kane ka la pynrem ïa shibun kito ki nia lane kito ki jingkob jong kiwei pat kine ki nongïalam jong kine kiwei kiwei ki seng saiñ pyrthei, khamtam na ki minister jong kane ka party NPP, kaba ki kob ba hapoh Jaintia Hills tang shi seat ka VPP kan ym jop. Hynrei u paidbah u la jubab, u la ai ïa kane ka jingkyrshan ha kaba ngi la ïoh phra ngut kine ki MDC. Bad nga kyrmen ha ki man ki constituency, phi ïohi, phi sakhi ba ka jingshah rem ka jong ngi ka long ka jingshah rem solid, namar ba ki pyndonkam ïa ki bor bapher bapher. Kumba shait kren ka party, ym baroh kita ki nongïalam shnong, ym baroh kita ki nongïalam balang, hynrei ban katto katne ban kiba shim kabu ha kaban pynjop lane ban pynmyntoi lade ha kaba ki la leh ïa kane ka kam leh donbor lane ka kam runar, ha kaba la don ka byrngem ka byrshit, ha kaba la don ka jingpynpait ïing ka jingpynpait sem. Lada ki nud ban ïakhun da ka election kaba khuid, nga tharai ha kane ka election MDC 2025 u Prah u la sar majority hangne hapoh Jaintia Hills. Hynrei kane ka jingsharak bad ka jingleh bynta ka jong ki da ki buit kiba ngim poi pyrkhat, ngi la kum bakla ha ka rukom pynkhreh. Te ka jingïaid lynti ka jong ngi kam dei ka jingkut kane, dei tang ka jingïaid lynti. Namar kumba ki ju kren na ka liang jong ka party ba kane ka election MDC ka dei tang kawei ka election kaba ngin ïakhun. Hynrei ban ïoh ïa ka bor synshar, ngi donkam ban ïoh ïa la kam, ban ïoh bat ïa la kam synshar ha u 2028. Te kumta kum ki paidbah ngin nang ïoh ïa ki jingkren, ki jingkren kiba bniah na kiwei ki nongïalam ki jong ngi ha kane ka por.